Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Kaseng kan thei jong kasnong lapalang kabala trish tom met bat men siam ban pek ngor bat rat ding khong yi kam sneu kam sme bat kabadon ru ya kajing thmu ka bha ban kin tiu ka bha kemiat jong kasnong ka thau dangshan kalayo ban priang ya ka khusnam Glory of India gold medalist na ka best citizen publishing house BCPH ha kajing ilang pen kuburam badangshan hanong ba Bangkok jong kari Thailand ha santarik uyayong arajar khat pra ya kini khusnam ka best citizen publishing house BCPH kalahap banchupa lingba ka post hadien ba kasanggan thai kala pen pau ya ka jing e ban chim ya kini khusnam sha Bangkok ya ka sanggan thai la palang la pen kha house nam khat khandai spa khandai khandai ha ka bala pen kit ya ka lingkor president hai kong Kelen Soshang nadu ka basdang ka sanggan thai kala la ban pen du jaj ya ka jing kan re jong ka kyat bat khang kherdep ru hadu arpulai tli dukan dekyat be an hapo snong ka jing kan re ka jing di kinja ka khalai ka ya thong pisa ka jing pen sange ya ka jing kan turput ki sipai Gorkha regiment sekshnong lapalang bat kiwi kam tremon sobha ha ka jing ekran bat ka Pati CCTV dangshan ikong Kelen Soshang ile thu pa ka sangkan thai lapalang kala sedang ningkong ya ka jing trikam da ka jing kan ra dekyat be an ha ka snong lapalang bat ka jing te lakam ya ka jing yo rung laj luoj jong drugs hapo snong nadu basdang ka bangi tre kalong ba nangkong kayati ka ba baro ang national arpulai teli kidon kidukan kiat den re kal penjot lot ki kun samla kilong kemi kilong kepa barok khoj kim tip syu ka ying kesem nang tadon ki kun samla ki didrok itu islim ru idon re ngalak bu si itu islim la slam nadu kondai temo i ba ayu ki wandi jan kersya te kena samla ki don lai ngut te ki ongkong i di jan kersya mo ba ki kena senrang ki di jan kersya te ki tebat ki drok hang tu po ka jan te ngiyo ngi ban sei ngayo swa ka slim ka ngong kum no bas ma kum ta mo ba ki di te ngong pidi drok na ong em te haddu injeli ngi poi te ngi poi si yo molong ka di tu ko breu ko badi wai dong hi yo molong te ngiyo ban kem ya tu ke ngi pha e ta khna banar ja ngi ong ki le thit phi mo ngin bat mangi te phun ke ne osi yang ong kong so sang balai phi le chdu contentment stu mo ong ho te wong balai phi le chdu stu phi san the la palang te phin le chdu stu da dia ba kulumar phin lam na ong ila inform te ki pulit nang nena contentment mo ngi le lang bat ki tang ba hang tun dala kem pade kalong kini pulit ki le sting te marakal kim kem tu ki breu ki yo phan ru long kim da sim khia te ka anh ban pen stom sai tu ki nong le be anh te ka mut tu kan ka sting ka kam jongi bangi tre ru namar balai la da ki ka anh hi ka sting ka senjor em te ka mut hadu ka tatangi da sem jing sha ngi da pet ki we ki state la ne ki we ki jalamo kum chakarela ro ngi poi ban le training stone re ani ka jing plong ki perking ba te ka anh haba wan minister ro hang tu ngi lek nang ne ngi me so tu iwe ro ikran da tin karela kinum kran ka tin english la ne tin jongi gen tak ka tin la jong ki kran phi te kalong ki burom ke nya tin la jong re mangi hang ne pade long ngim ya burom te ka tin la jong te ki don ki ne ki badi kenja ki badi bun kini ki ba persang ban ya khalai ban ya le gitu ki ban ya thong pisa gitu ro longi hab tre stom ke nyaki habat ki te ngim sya ban le persya ke imlang salangi kwa ba ka snong ka thau kan ba mo men swale le phin le ki khna samla ban le thiddo sala palang ro umnut namar bale ki kendang dane kti khna samla ki hab ya chen senala ki nut ban ya na surok re nadu bangi trengi nadu khandai pho khandai hadu ar hajar lai ka bangi yo syaban perkhuit te kila iya aram man swa na yo phin bat taksi ban ong ya le bu la palang don bawan namar bale kiting namar tap tang kinong bu aj sudat dap tang ki rius new sudah kinong lu tero bun sisin le hang ti jan jingking ba ya kenduk berkaranja nang ta hang te saulat jan badai selosip situ te kisah kawang mau kaliru te ngilej ken khat arbaje kum tu ngilej ap ken kum no bangin yo ya ki te ban bat te nadu bangilej ap mangi kum tu ngiri sene sarut ngi ap
kenya ki bangin yok ban bat te naduk kitu ki por hi kaduna kene ka baki lute la ne ki kawang mau ki kali nang ta baki bat ki breu ki dawan mit kum tu ki bat ki lute ki pelaru bun bangi syak ngiyok ya komplainnya kata kan te namar bun sin ba ki im ki yaj haka jing sir hi ki babun ten re naduk bangi tres tom mangi ngiami umtu hagi new year ngim ju ya thia te ka Christmas ru ngim ju ya thia haduk dala asyai ka benang ni saya thia ni saya le chaying kum tu ngi yaj bej barok simit ngirung ka we ka ying nang ta ngirung kane kalentis nang barok ka we ten re kidon hi ki ding pengkiang diat soj ka jing ya tre mo haka imlang salang ka jongi te kidon ki ba sim kabuno kan te nakata kadao ngidon hi ka jing sngo telot haka jing im haka bangi tre namar don teng mo ki rang ba ro ndala sim bahangi kilong kemi ong ba ngi tre no samangi kalong hak tak rukom ru te kapan sngo du jing kermen kanya ngi te hak por bangi tre ketu komiti hall ru IMP tu ko por ngi tre stom hi daga bor la jong ngi yo tu komiti hall jong sante hang tu ngi yo ban ai training kum ka snam so sna jam te kitu kisna asyar nang ta su jan ngi la le nang ta kitu ki ba bun bhangi la ai ken ki training te ho dak sangat thei te ngi yo jing arab na po planning ru te ngiyo jing harap na ki ne ki nong mikmat ki jongi ru te sibun ngila le training sakerdam kulai ru itu bayo ban risnyang ban risier ki balej ka risier ru ki lej ki balej nam ta ka belang kasnyang ka masiru ki lej ngia lej bun spongut kumne hi barok khoj ngia lej tu te katur ngiyo na planning hi tu ka jing harap halapalang menta te habangi pej te ban ong kalan drok te long udon tharai buri indri ban ong ban da pau shan mar ngi ru ngi le ban thap hi ken long ngim yo lat te ban bat te ngi bana ngi i mo ki briu ru ki wan ki ba i per tambang ngi la thap bun sin tambang ngim pat yo don mentaru ngasngau ba bana hi don ki ba song channel palang ru tang ba ngim yo lat te ngim pat yo ban bat ya ki pat yo ban kem ya ki re ki kena samla ro ngasngau ba ki adon ki le thit buri kum tu te tang balong ngim pat yo ken ban bat ya ki te ka ba namar ki la start ba ki ni nong di drok ru ki le ban ya le thak por man mit lan ne hak por steng si bom don brio bom don mano ki sau ba jem tu te kamut ki la ya le la kam em ha tu ki por ten re nga yo ban chuyo sngo ban ong ban yo bat ngim pat yo adum ta hakini sngi ken te kum kakyat te ngim la ban ong ba kadang don ne namar ba kinong di dukan barok khoj tingila penduk hi nasyawe tang charanja hi namar man swa charanja ro ngila persang ban ya keren ban penduk ndei tang ba ranja pade ka bakin penduk namar hakanok rukom ro long kimi sim kielang mo tenak takadau ken kadon tu tengi hang ne rong ba snong ula sim kier jing samta namar aisu kine ki ban pli dukan tim lane kum kine ki we dukan ki balong be ain ru la yele ban penduk hi kat bala tang ba su ong kabwe ka banga don ka jing so si ha jing perkat ken namar ngi san theru ngi sem jing ban tre namar balai ki long kmi jongi hi ki le benomi te kum ki dukan ru ngi labun mde tang halapalang kum sayo ru ngi tip hi kat no ki khasi jongi te kim burom su ka ri ka jej ban rew la jong kim perkat su ka jing jot ka ban sawan la we te namar kata ki le benomi pinda ong kene dukan usong ki dekar latib ka dei dukan dekar hin re ong ka jonga te habaki le benomi kum tu tangi ngimla ban la setang ka distrik konsilman swang akan mau kaba kini ki dukan dekar haba ong di kau di sabon tegi di betang kau sabon
kita don te kata kendon na po distrik konsil ru bakin ai ba ubadi kau ubadi kitu ki sabon kitu ki empniang kitu ki rison kemud betang rison ki ai tu ka NOC la ne tu ka license jong ki ndrei menta hakabang pet nga wat hanes nong jongi ru la ne wat sabar jong kayo du ru ngala isir ke ban yakren ngimla cu season ong namar balai kim di su tang kata karesion ba ka don ha ka license jong ki re ka khiu ru ki di ka jan ru ki di nang ta ka tung ru ki bu nang ta ka ne ka balong habar na ka license ru ki bulut ki jur ki chep ki bom kan thu patu ka license te kemut ki la yo ban di lajlan te ka an kam te per king su te hang ne snong jong ru ngilap pakum kita ki le benomi ki ne ki don ki dukan ken ki ba de sha ki dukan dakar re ki ong ba dukan jongi te kalau ngisem jing ken kal pi wat katut setang ka anhi ka ban sim jing kit kia ban te lakam kan rengi ru ngi sem jing tambangi semsi kan nyam timar kilong kemi jongi ru bun ki bom sabtu pi ladangi akren ru ngisa sniu menta mlong su ko man swala da pi ong kidang ko ngu ndrei menta kim ya sangap su long kia long persya te kia kentok penban kata kan ka bangi don ka jing so kta mo kari ka jongi e ban jia nang nes khmat ke ni khun ki ti jongi te tang kata usen yang ba ka sang kin thei ka no shau thup thiar ka im lang sa lang jong ka snong ka de hlor ka jing la ban ai ka jing sakri bu pura sa ki kin thei bat ki long kimi ki baduk barang li ka bangi rap ye kine ki samla ki ba sem jenjar nang ta kine ki ba long ki im haka jingduk jingkerduk mo nang ta ki yaj kulumar kum tu ki lek long ong no bom don nong pech kum ki kun swet kum ki em tu long ni ka san te ro long ni yarap te ni pech lem ki turu ki ba jenjar ki ba stom katahi ka ba ngisim ya ka jingkit kli barabor ngi ke men swa porba ngi arap ya ki ngidon katu kajakan te por bom pat snaying tengi sejarah ini long kemi long ngitung jingtung ngitung kum ki jur ngitung ki pul ngitung kini ki kajor te nang ta ka por bangi ai training ru ngi ong phi sim kia mo ya le stom ban pli da kudukan jan lane ban pli ya kane ka bangi la dep ai training mo kum ki umso lane kum kini ki asyaru phila ban le di mo sabar ndrei kalong kilong kemi ki jongi kim padon te kata kajing sngau tenat hakatu kidang kwahi ka kambela kan ki ong hin long kidang la hi ban le tre bala kum tu te ndrei man swangi bu katu ka per ban ya rep te ru bun kim ya simkhia kilong kemi jongi ban ya rep sisa ndrei katu ru kayo jing matoi hi de ya di tu jur long kiyo te ban yo bai thit bam bai thit e na katu tang ba ki babun long hakarep kia thaj kalong tai long ya don ke jing bom ya sim kia te ten re kine ki jing ai training ki jongi ru ngi kwa bakin yo ken ke jing mentoy ban psa khun sakti ten re ki ong ba ngim sngu im ngindang la ban tre dagawe pat kam don kine ki ba yo lok kini kita karle ki show ki lok ki man ai bai bam ba te si baje khat ar baje ki ban khot yang ngi dalek ngi don ka we ka ying le tu do kar basa hang ne rum ula lum ki jan hang ne pedeng te ki lum ki jan hang ne pedeng lamut thang ya takalok la sma syarak por seren yang la thang ngi lek ngi tingi ong balai balek ne takalok la yam la wong mut pech se kong mut thang yang akum ne te ngi daw lapoi rengi te mut la pruit ke jeng pruit la bat kti ke jeng pruit te maria poi ngi tingi lem nong happen stom ngi bom ngi ajing sneng gi ngi bom ne kti ne gi mat te pan map ko laba mut te ki la esong ki ong ya mi no nang ne la palang tamba ki kan te kim tre ban mi ken na mar ki da le chawe ki mi jeng arab ki ong tengi de song ne la palang pade ngi yo jeng arab te ki ban komplain pade don ki tu ki lok ki ba ulej bela ai bai kau ai bai sin saja ngi lek kenya tu ki ying ong pi penbian em ka bai bela ka bai kau ka bai tu ken tengi arab tu ki ba cha le ben mo tu kan thei don bu sho bu ai pisah hok kilok tengi tho krimen bat ki ong sumar bahari bala da pim sumar
ngin hap ai jing penstom ke nya pingi le mta ka we ka ying ngi rap te ka tu ngi la yo ka jing khu sibun kat kum ka jing thu ikong so shang ki sipai ka Gorkha regiment ki la persang ban kini jubor ki jaka pajba ka la palang ki badan markham hanre da ka jing khun ting e jong ka sang kan thai ka dor bat snong bat ka jing rap jong uba party ripple kendia men bau dong long MP ka lok sabha lala ban kebum bat pen ko ngo ki sipai ban sange na ka jing kan turput sipai nang te ukni jaka business la palang kan ke area barok kisi ya kan kalamah ne tengi ale ken bat sipai ka we kasngi ngawan manga bat kinehi bat kitu kine member jongi ale teng te hadu bang ka we kasngi le bang ngi ale tu jeng thambru hadu ngi la pois ke syok ru bat osi te iwe ni member jongi la tit datang slide ikong nong kalau nang ta kine ru kila ya keren dak kitin ki ba ayu wong yang ngin penstom la dapi le pin red yen me upita bangi dak thau ki wan kitu bala dang kla lai ngut spai rengi ong ngila ai daka stay order balai ken piwan yu pi spai nang kong kolong pi pen ken kenya ka an tengi ru ngim burom ya kane ka de jaka jongi pi thau na fencing la de stay se wat thau na area jongi ken te nang tu ngi ale tang ki pet nak ki spai te bun ki bala snai ying ru ki khang pi namar ba ngi tengi ale haduk ba ngi da isen ki yam tu ki breu ba kila sim na kalon ni tu ki jaka te katuru ngi job pi katu ka jaka naduk spai ru hak tu ko por ide ba ripil indang long MP ti ila yarap ngi la le chdu Delhi ban ya keren ya katu kam spai ru te ngi la job mangi te kita baro ijing sneu namar naduk tu ko por hi ba kila ya le naduk ba ini MP jongi la yarap sisa ban ai tu karai ba mdesu ban kantor haka area jong kini ki publik te kamut naduk tu kapor bangi ai katu ka stay order last te naduk tu hi kim wan kantor su mta te ban ong ban thau la ne ban wan kam trai senel sala palang te kim don su naduk tu kapor usen yang uben hei ba ka sang kan thai kala le na ga ban ta ka snong la palang ka de ka jingla ban penyo jakash na yeng ye ki long kemi ki badong haka jaka bala buhay snong da ki Nepali hala palang ki basu penkam nong kenti bean ba ka ne ka jaka jong ka snong ka de ka bahap apo pot usam jong ka cantonment area don kini ki jaka hang ne ka ba ki song kini ki kar Nepali su song aim tu te ki kam ki ong ka jaka cantonment ken te ki ong ka jaka cantonment te nga padang isen ken kini badok bapli ki song iwe itu i kong sabong iwe itu ribulet nang ta iwe itu ki don katu kanangot kilong kemi teng ong snaying no mapi mo nang kong pa up skidar ki ban up iwe sanang iwe sad po nre hadin pade ki wan thong tu ki kharspai te ngale phut no kanya te ki jor ong sei no mo kinen mar ka de ke area jongi kam de su ke area jong pi na ka fencing sabar jong fencing pi wan tre pi wan rep te kam de su jong pi la de ke jongi publik ken te ngi pet ti mau put mau erum don te katuru ngi la job mangi te ngi sa pen snaying kenya gini ki paduk ngi arab ban pen yo kila yo jaka tu ban syong te sangut rengut kila yo hang tu ban syong ya tu ke jaka nalor kata ka sang kan thai kala la ru ban penyo biang shaka snong la palang ya ka jaka thang brio jong ki jai ben rio bengali ha ka snong la palang da ka jinge trelang bat ki bor sen sar snong kala palang barok kini karbang kila tit kila register tu ke jaka jong jing thang breu rengi kiwan ICT yang ngi sen the man kapor ki ong yarap se kong da tu kapor kin ai rong ba snong om la le na mar karbang lo register tu ke jaka tengi la ai jing tho sadu Delhi la ai jing tho sadu MP ngi la ai jing tho ter kum ta ban yarap ya kene ke jing thang breu na mar kapor badang big temo ki breu ki bu ki tre hang tu ki penlong ka jaka thang breu san rungut ngi dang thang te na ka jing thang breu padeng ngi le stom ta te la yarap baro ngi la ong nam ta ka jing khujing suba te bisiru wong ngi wong bale ki thit jaka ki ni ki breu mo ki baban song ne bon bapli ki yasim da ka ram ki la don ki bayam khmat bisiru ki ong yarap mo bangin yo itu ka jaka namar bale ban song ru mla namar kasma tengi ngi le tang kenya keren hadusi keren sedu ki bahe barok khoj ban weng no kenya kan ne jing thang breu te hadin
Kabangi job mangi kalong kitok kini ki karbang nang tai kan ki ong bangi wan rakna nena koloni pada ngitip bau beri wan rakna dom senyong. Tenang tu ngi sa job mangi ban penduk kan jing thang beriu. Kawai ni kamrat ba baka sengin thai la palang kala yo i jingai ka dei ka jing sengi ka school para ai kerteng Little Angel ban hi kai tho i ki dak pulie sha ki khna ki bawan ki long yin ki bedong ki besong basa hapo ka snong la palang. Yakni ka school mentala shimti ban penyai ka dor pasnong bat don ru adu ka kerdan pulie kelas 10. To nengkong ngi sedang hi ban seng mengi ki seng thai kini ka school ba kani ka school ngila ai kerteng ya kada ka Little Angels. Te kila dan langut ki brion ki kena na ni nasional ki brai Arab ban hikai ketika school kata ide i kong Jun nata bade i press bat i diamond te kani ka school kala ayat kat tu kat ni snem te dah dia natai bat ka tulap jo kini ki langut hi ngi siu nangi kesangkan thai hadiah nata bade ngi let nyok sapo station SSE ngi panjing Arab te arngut ki nong hikai kila yo jingerap natai na kaskul SSE natai na pokok office SSE dah dian pada komta dangi layo jingerap umta te ba warjeri ilawan ilawan ban pej i kani kaskul dai lawan pej komta kani kaskul te dah dian komta te ngiyo sakawai ka jingerap nakanyang ka SSE ngiyo kombah nyulak ai te ngiyo ataka jingerap nyulang dah dian natangilah perkat bangin penyar ngin penhe kini ke school mo dan ma kadukut no kanya kata ka pon gim simla bane iru em ten hadian tangi le kendu ikong amperin ngile kendu ikong amperin ngi thu ke ke basu ka pon ilong education minister ikong amperin te ngi persang mangin ya kren ikong amperin ya kini ke school ten ma dah hadian tap ada dingin le ikong amperin ru te kami no ka huri hura pada kan te kalong ba lek si kin ong ban kem lek yang lemba ka senong ne bakal jana komta te dah dia na tak la apoi sakajing ya kani ka school te ngi na kaliang jongi te tang komtai ka ni ya kut no kan ta ko bagi bada kilong kelapoi sakajing ya kani ai tementangi la adu ai ka school bang no la adu ban penyat mi sakentai tementat ka adon kila ara ka school sekoi pakacaka Barbro kat tu ngila persang bengin ai tu ki training ai bro khaj ndai kum tu ki training bengi yo nam ta kum so kalong kum bengin hikai ikini kilong kemi di ki kwa bakin sedang la ka jong hadiat bengila ai training gum tu te tang bakalong kawai lu ka dei ka jing hi bagi ba prikrat kum nukin sedang la dia namar phila sutu hi financially tengi don kam ba prikrat ki don kam te manuan finance ta ki ai bro khaj kan menta kum karis ru menta na kwa ki ba prikrat la wan training na the te menta ngim dan ngi na kaliang kasang thai ngim dan taka fonte bingila bangin yarap ki bingin ong sim kani ka pisa kli thau sam ser thiet ni ser ri ngim dan kum katate namar ba na kaliang jongi kasang thai longi duna ba ka fon rei monthly ru bros ka tu ngi sayalum sibana long bangin ya tap ka fon sang thai rei ka long ka ba ka long ba bangim la ban kot kata ka bor te bangin ai ki na ta ka daw long berpikrat kim kila syukut no tu ka jing belas ki kan ni te barbor ngi ang not hinam ta kini samla mo kidon bun kiba duna kam duna jam kidon kini kiba syam jenjar kam tam kilong kemi jongi le ki bun kiba sai khun re ten re da kanno ken ka lat kalanti namar ladangi lek ban kerpat di sorkaro ngi i men swangi dang yo ki jingarap mentale le kini ki napok planning ru bun ngim juyo su ki jingarap imat wat kesorkar ru menswa kini ki batre ya kawan penduk ki jing sniu ki da ailat ban ai te ka jing kersan ka jingarap ndrei ku menta imat ka khanglat te ban ai tu ki jingarap te ka syam jing ken wat na kaliang jongi bangin ya seprang mo ban ai kin kum kini ki awareness ban ai kum kini ki jing hikai ya kilong kemilane samla kum no bakin kiu lane kum no bakin trace tom te adalah ka jong ka bor ka jing mut jing perkat jong kim dei ba kin long ban susania tang kam sarkar teman tam la su ni hikai ki bakin minat ban tre adalah ka jong ka buit ka bor mo kum no ban le da ka kam la jong ten rei ha kaliang jong kiru ka kutlat no namar balei mdon kinong kersan
te ngiru kum kesang kan te ba ngin penslur yaki ru ngihaban ai pat te hangta ka don ka jing kudlat angiru namar ngin yarap kat no ken namar ngin yarap tang lai sau ying ru ngila sem jing ngimla su ban ko barlut ken ki babun de spa te tengin melak ban penmi ya kata ka bangin ai namar sen bangila keren ka jing lut kadon hang turu sen bangile kanok program habangi kendok ke program ru ka jing lut kebun te kamut ka sem jing baro singin ai training ya ki tu klem ya di sha di dot ru ka sem jing ngi te ngi habdon kam mi jing bam lane isha te wan aisha perthere mentale kan poi de hajar te pin ai tang arsingi lai singi ru ang tu la poi de ki po hajar te ngi sem jing hang tu ken menta te ngi la suya song la suya sengap no namar bangin kendok program ru ban wat skimat enak sarkar ru menta bun bak don kalat kalanti sarkar ru long kam da pejlem te ya kino ki batrei kino ki bom trei ru ke sarkar jongi hang ne te kam sim jing kit kli kenya kata kathong jongi kalong ba ngi kwa ban pen im miyaki mar kidon kini ki bom don kam don jam teng wat ibai ying ru imla ban siu tenga nang nes khmat nga don ga jing temu bang imut ban pendep ya tu ka committee hall tenga om bangin bu no dak kret na bentai jongi ki ong kemi bakin yo ban ri khun nang tu ken teng imut ban kan tiu no dak tai menta bangin bu no saka kres ban ri khun long ba kin yo ban yesong ban yari hang tu te ka ka bangin penmi hang tu ru ngila persyang ban senam ta te da ka jing arab jong i MDC jongi ba penya ching sim ila arab yangi katu ngila yo senam ta katu ba simala po tengi mut ban pen bah su katu sadin te ngi dala dep katu sadin te ngimut hi ban bu no hang tu kum kasu kathan lane kum kini ki training kiwi ru bangin ai kam ai jam kini ki samla ini long kemi ba klam jam kan ta kathong jonga banga angnut ki bangi de ban tristom nga pensutu bagi de ban tristom mar ngaru nga tristom do kata ban yarap ki bangi ni sutu lang te ba nginyo lang ba de itu i ndiet soj mde bangin kwa lupa sibun kan kade katahi kathong bangin katiu nang nes khmat ban tre lang